Hagani ka por nga kwa ban kren yakani ka subject yakabanga snow bakalong jingkyrkhu yanga ban nga ngai kalong jingkyrkhu ya phiru iwe piwe baro ki ba shashkor yakatien ga jong blai na puli yakani ka por nga Deuteronomy ka ban nyaw ni ka khat ka ba khat lai ter ka babel ka omni bat un it yeme bat un kyrkhu yeme bat un pen roi ru yeme ba un kyrkhu yau so ka kpo jong me bat u so ka ri jong me yau kau jong me bat ya ka wan jong me bat ka umpniang jong me bat ka jingroi ki masi jong me bat ki kinhon langbrot jong me haga da ga ri ya ka baula smai ki kpa jong me ban ai hame men long yu bala kyrkhu halor ki jai ben riu baro onam dan shinrang lem ne kin thai ba linki hapdeng jong phi lani hapdeng ki jingri jong phi bo tra un shimno na me ge jing krau baro ba unum bu halor jome ka weekend na ki ge jingpang ki ba sneo jong ka ri Egypt ya ka ba melatip henry un bu ya ki halor kita baro ki ba shon ya me ngada so bangon perkhat ini ka ktien ga jong blai ka ba blai ukular na ka benta ki Israel bakano tam ukularu na ka benta kita ki ba shakri ken ya u ken mawi ki Israel ho late daga jutang ga jong Abraham henry kano tam yangi ke belate daga snam ga jong Jesus Christ ka jutang daga snam tading ta kumba ublay ukular ya ki Israel kano tam ukular na ka benta jongi ken kita ki ba shakri u bat ki ba it u try bat ki ba ko ya ka tin ga jong u bat ki ba ya ken ha ga lenti ka jong try ka babal ka kran chang ni ba un it yeme ba try un it chai fi but una kyrkhu fi un pen roi ru ya fi bun kyrkhu so ga kpo jong fi uso kari jong fi uso ga kpo jong fi un long bala kyrkhu bagi khon jong fi baro kin long ki bala kyrkhu fi kwana bagi khon jong fi kin long ki bala kyrkhu utrai kulari kata don apring jong fi ken ga sngi fi ong kumno ki khon jonga kim dei ki bala kyrkhu i kum bakim don kam don jam lani i ya ba ken ga prothai nga kwa bang fi na do ne ga sngi ga fi sngo i ga tien ga jong blai pediang i ga ne ga tien ga jong blai la fi it utrai fi shakri utrai wangan kyrkhu yu so ka kpo jong fi un kyrkhu ki khon ki jong fi kin long ki ba kraw kin long ki ba he ki ba han kin long ka khli om ka trong kin long ki ba halor om ba po kin da long ka jingkyrkhu ya ka jingim ga jong fi kin da long ka jingkyrkhu ya ka imlang ga salang bat kham tam e kin da long ka jingkyrkhu ya ka hima ga jong blai ki khon jong fi blai ula kular wangan kyrkhu yu so ka kpo jong fi but you saw ka ri ga jong fi kamot ya ka ege ka ba fi trei ka ege fi ta ege fi le ka jingim ga jong fi fini i ka jing kharoi fim don ai menta fi angam sula nget ba kan long ta hanre kani ka ktien ga jong blai ka dap kren bo blai shi sien bo kren onum kala shi sien ka ba ula kular shi syang ko abnong fi un pendep bet ha ka jingim ga jong fi u blai jungi ga babal ka ong ga ta la fi pulien mal ki lain re ko ong u blai u bangi shakri u de u blai u bam ju lam ler ne ublay ubam jukala ublay ubayaine minin menta shude ki bam jukot hebrew lenong khalai de khot ga ba praga kren ye gata tring ta wang an kyrkhu so kpo jong fi an kyrkhu so ga ri jong fi baru ko jome be ka wan jome ka umpniang jong me you go ye ka bam ka di ka jong fi un kyrkhu ye ke ka ba kenja do un kyrkhu ye fi un kyrkhu ye ka wan un ai ga jingsuk un ai ga jingkmen ha ga jingem ka jong fi ka wan ka kren ga jingkmen ka kren ye ka buram ru bangangai utrai un pendon buram ya ka gieng ka jong phi ka ba no fi kam num don ge ka bam la hau trai ma utrai uba ngi shakri utrai uba la ban ai ka buram ka babal ka on ka tar fi plina ka sam ka ba praga khot ka ba san ka on un pon pong pan sget ifi da ka buram pat da ka jing pendon buram uang ifi ukular ya fi ukran ya fi ka ne ka sngi uangan pon pong pan sget ifi da ka buram bat da ka jing pendon buram tading ta kwa abanang ifi kane kasngi wanom artatien ya ka ega bu blai ukular na ka banta jongfi un kyrkhu ya ka jingsuk ya ka jingkemen hafi ka wan ka kren ka jingsuk ka jingkemen bat ka buram bat ya ka umpniang ongan na kyrkhu ya fi barang nge fin da long shisha ki breu ki blasle ka umpniang ka kren ya ka jingpen sle ka jong blai fin long shisha ki blasle om tang ma phin re ka yeng ka jong phi kan long ka blasle ki khon jo fi utra unda pen sle bat barwa ki ba mi na ka khapo jong fi kin long ki bala sle bagi pateng ki banang wan fin snang i ublen kyrkhu yu ko jong ki un kyrkhu ya ka ida un kyrkhu ya ka wan badi ka umpniang namar bu trai ula kren ya ka ta baga babal ka ong ya ta
Untitled yaki yaki masi jongfi kon langbrot jongfi yaka ri ke bolos mai hagi kpa chu ki jingtrai jingta jongfi ada fide ki nong kendong sisa ki masi jongfi ken roi ki blang jongfi ken roi ki er jongfi ken roi la de firi ki snyang firi kino ki jingri la ne kino kita ki kam ka fi le utrai unda pen roi kan no ka business ka fi le la fifi la shani outrai la fila nget outrai fi ko yo u bleu ang an kerkhu ya kata ke jingtrai ke jongfi ka babel ka ong de kumni men long bala kerkhu lo ke jai men riu baro banom dan chintrang likan table lengki hapeng jongfi la ne hapeng ki jingri ke jongfi ka umut dan manoro ki balengki na ka yeng ke jongfi na ki jingri ke jongfi ho ka tari ke bakin jado andre kam tam ke bakin jaman sim ko mga ong ifi bana ka yeng ke jongfi kin long bi ki basai so ki kon jongfi kita ki jigri ki jongfi ni ki eke baro kinda ai ka jingmentoy kinda long ka blessing kinda long ka jingkyrkhu ya fi ka burden kan mde long ka jingtim ra ka jingkyrkhu ya fi ha ka yeng ka jongfi ka ni ka de ka tien ka jong blai ka bo lokular na ka benta jongfi bon shimra na fi ke jingkro don ke jing pang crow ne ke jing crow ha ga yo ka kot ne ha ga yeng ka sam things to style su don jing suk su don jing comment things to style ka wan mai tang ke huri hura wan mai tang ke ta ke jikri jakra han re try ong ka ta ke jing crow baro ngan pen khia ong try ngai aga ne ka sngi try pen khia ke yeng ka sam ke jong fi pen khia ke jing dai ke jong fi pen khia ate pen khia ga man sim ka crow ke jong fi tang tang phim suk phim nang yo thia phim nang yo dam ka don bi tang ke jing wit ka man sim ke jong fi ka don bi tang ke jing leng ka man sim ke jong fi ka don bi tang ke jing so si re try wong an shim na me na ka ta ke jing crow baro unombu eme ka wei ke na kita ke jing pang ki basni jong ka ri Egypt fin kan ma ka ri Egypt ki don spotli ki klam kita ki klam ki nom wan ke nya ke gm ke jong fi ki nom wan da le ru kita ki klam jong ne ka perthai ki klam jong Egypt ke nom la ban kta ya phi kani ka de ka ktien ke jong blai kani ka de ka jingkular ke jong blai sapule ka ktien ke jong blai ne ka exodus fin salap nang to ki klam ya ka bo blai wan ra ha ka ri Egypt bagi ta kinuman ha ka gm ke jong fi kinuman utrau nya daw long mo ka se ka te ba ulong mo ta ka kut ka bas kam ulong mo ka ta ka jingker ya phi ulong mo ta ka ken ro ding ka ban ka ya phi fini ka kamba ka jong blai ka gm ke jong fi bo blai la kular ga ta ding ta ka ba nong fi kemen na gani ka sngi na mar ka don ka tien ke jong blai kemen na gani ka sngi ba ka don ka jingkular na kam ta ka gm ke jong fi sngo bam poi shi ei la de fi sngo ko ba sa kut sa haju em na dom ta ka sngi blai un tio fi dom ta ka sngi blai un sara fi pediang ni ka tien ke jong blai ke de ka tien ka bam jukala lano ru nga nget ba fi don ha ka jutang jong ka snam ba sin fi don ka jutang jong ka snam dei shu ma pi marwei and if you done how Jesus Christ they ta ke jingkyrkhu jong Abraham how Christ Jesus kan wan ru hagi gentle ngi de gi gentle ngi opdiang ya kata ke jingkyrkhu Abraham how Christ Jesus ngai train kyrkhu fi video opdiang yo man sem ba khoi fi opdiang ye ka bor gi jong blai kwa ban dwai nam ta jong fi hagani ka por ka ba man ta but sai sien sho bangangan dwai nga kwa ban invite biang ye fi khot snob ha biang fi chen ke JINGIASENG healing festival jong ka Potternet ya ka bang lasdang dok Potterek khatway khat ar menin ngila dep long ha prayer center jong ka Potternet Nongthymmai Nongkhryiem dari na do man taga sngi balang finwan sing ni ke jaka ada pen kre ni ke jaka nginyo ban ya long JINGIASENG lang hangni hamadan pulo wan na do ka shpo beje ka don ka jingkai na ka tin ke jong blai ka seminar na do ka sngi balang sngi palai ba sngi tho ding ka jingalap gospel kan de na do sngi balang hadu khat nyu tarik hadu ka khat nyu tarik na do khat lai hadu khat nyu kanon ke JINGIASENG phila ban wan sing ni JINGIASENG phila ban iru ti program ki advertisement de hing tawa nom long tang ki shu pet nrei to long ba fi ru ki bi shim talangi khot sung bhaya fi ba fin wan sing ni ke jaka blai nga ngei lo pen kre ru ki ba kraw ha ke jingim ke jong fi leng ba ki ni ke JINGIASENG un le ki kamba nga kwa ban dwai nam ta jong fi ke ni ke por try nga dwai ni khon ki jong me ki jing so si ken leit no jing thang jo ke jingim ke ta ki jing pang jo ke jing baro ken leit no ke gi ba thmai ken wan men ta ki ba janai kin wan menta but try men pen urlong ya ga ega mamla kren namar gini ki khon go try kila snow ka tien ge jongme but haba ki gila pediang go try kan wan bet kan urlong be aga gm ge jong fi fin long ki bala kerkhu fin long ken kita ki bala kintiu fin long ki breu ki besuk ki breu ki command fin long ki breu ken ki badap ga jing pesle ge jong blai ba ka yeng ge sam ki khon ki ti ki jingri ki jing dop jong fi bi ki eke baro ga ba fi dan utra unda kerkhu fi ya dwai ba ka jing kerkhu ge jong Abraham how Christ Jesus kan wan ha ga em ke jong fi na do mentanga dua nga kerkhu agar teng Jesus amen amen long bala kerkhu ye fi ngai ngin sai shem ngin sai kindu pat khablesi bon amen amen ni ka long ka jing tip bat ka long ru ka jing khot snob ha ye fi baro bat ka ta ka long ba ka Potternet kan long biang ya ka healing festival ha Ramadan pulo how benai September
naduk ke khat lai HADUH ke khat nyau tarik jong new benai September. Badeng tangi khot sngo bhaya fi wave baro. Naduk khat lai fin wan pep wan HADUH ke khat nyau jong new benai September. Wat ju pep namar kan don ke kamba ke jong blai ha ke JIM ke jong fi. Ke jeseng kan sedang khat lai ru san steng, khat sau ru san steng, khat san ru san steng, re khat reu tarik kan don lightly ke jeseng. Kata dia sisa jan kan reu tarik ha ka por si po si teng sanga ba ha ka por si po si teng men step ka don ke jeseng jong ki khna ya ka bangi ju ai ka teng ka kit so praise. Tadeng tawan lam ki kon ki jong fi sha ka ke jeseng khnang begini yo ban ya shakri prakhna bikin shakri utra bikin yero utra bikin pen crow ya ka teng ke jong jisu. Haga por arba jiru ngindan ke jeseng bat kum juru haga por san steng janmit ngindan biang ya ke jeseng PAIDBAH. Pada haga singi utra haga khat nyau tarik ngindan lightly ke jeseng away haga por si po steng men step si baji steng men singi bat kum juru haga por san steng janmit pila ban wan syakini ke jeseng banga khot sngo bahaya fi nyuan adu khat lai tarik HADUH ke khat nyau wat ju pep hagini ki jeseng namar ba ublay udon ban le iki kamba na kamanta jong fi pang nge try pen kia fi dan ki jing ke jing le ke jing ke jong fi utrai un pelat ya ka bukum kita balanga nge la da fi wan da ke jing khmi lenti na utrai un le iki kamba klemba kla un le iki kamba na kamanta jong fi ading ta ya werlem iki perlok perjor jong fi iki bahayeng ke basem iki pang bisitam takin ya wan lang syakta ke jeseng bangin yo ban ya syakri bangin pen kraw ya ke kerteng ke jong u jisu ngai filakan mau naduk khat lai HADUH ke khat nyau jong benai September arajar arpulai ke jeseng healing festival but sakawai pat ngakpa ban tip ya pi kata kalong hangni ke jeseng healing festival kan dan ru ke seminar. Makata seminar kan sedang naduk khat lai, khat sau, khat san lai sengi. Haga por si po baje, HADUH ka por arbaje no pai sengi. Pala da fikwa bani shimenta haga ni ka seminar ngindon ki jingikai ya ka bangin hikai ya fi. Da fikwa bani shimenta ya ka ni pat ihapan register yeladi. Barang nget wan haga tiga sengi ba finyo register ba kum joro pila ban phone ne pila ban wan shini ka office ru ban yo ya registration ke jong fi register yeladi na menta ka ni ka seminar ya ka bangin pelong hak khat lai khat sau khat san haga por shipo HADUH ar baje no pai ski ngai utran kerkhu fi kan ni ke jeseng ru kan long yang thi po madan pulo ngai utran un kerkhu fi ngai fila sha skor ngai fila sngok thu utran kerkhu fi ngin se shem hakite gi sngi khublai shibon utran kerkhu fi amen.